Ka kynhun ki 13 tylli ki seng bhalang ha ka sngi ba 2 ka taïew ki la leit ban tohkit na u Director ka Land Records and Survey ka sorkar jylla, hadien ba ki la ïoh jingtip na ki Deputy Commissioner ka East Jaintia Hills, West Jaintia Hills bad Ri Bhoi halor ka jingpynslem jong ka Land Records and Survey ban jurip ïa ka jaka ban tei ïa ki entry bad exit points. Ki nongïalam jong ki 13 seng haba kren ha ki lad pathai khubor hadien ka jingïakynduh ïa u H B Marak, Director ka Land Records and Survey, ki la ïathuh ba na ka liang kane ka tnat ki la pyntip ba ïa ka jingjurip ïa ka jaka ban tei ïa ki entry bad exit point kin sa pyndep noh ha ka 17 bad 18 tarik mynta u bnai, shuwa ban ïoh phah noh ïa ka kaiphod sha ka sorkar ha kaban shim pat ïa ka rai. Hadien ba ngi la wan ban ïakynduh ïa ki DC jong ki district bapher bapher, Ri Bhoi bad ha Jaintia, te ban wad jingtip halor ba ka dei ba ka entry ka exit point ka la ïaid hangno, ka la poi kumno. Namar ba kine ki entry exit point khamtam kine district napoh Ri Bhoi bad haduh Jaintia ki long top priority. Bad ki donkam kyrkieh namar ba ban teh lakam ïa ki jingrung jingmih jong ki bar jylla ki mynder. Te dei na kata ka daw ngi shim khia ïa kane ka bynta namar ba kane ka entry exit point committee la dep ban recommendation, la dep na dong sha dong bad sah sdang ban ïa wad jaka. Bad haba ngi ïohi bad haba ngi leit ïa kine ki DC na Ri Bhoi bad napoh Jaintia, ki ong ba ngi la phah ka jingthoh sha ka land survey bad dei na kata ka daw ba ki ong ba ka don ka jingdelay na ka liang jong ki. Te dei na kata ka daw ba ngi kwah ban pynstet ïa kane ka kam. Bad ha kane ka sngi ko ngi wan ban ïakynduh ïa u director jong ka land and survey record, ha kaba na ka liang jong u u la pynshai ïa ngi kumne ba u la ïoh ki shithi na ka liang ki DC na Ri Bhoi bad na Jaintia. Te na Jaintia mynta ka sngi ki la leit ban survey mynta ka sngi hapoh East Jaintia bad ha kiwei kiwei ki West Jaintia ruh kumjuh. Bad mynta ka sngi ki la leit na ka liang ka department jong ka survey. Te hapoh Ri Bhoi ngi la kren ba dei ban pynkloi wut wut ïa kane ka kam ruh. Na ka liang jong ki ki la ïoh shithi napoh Ri Bhoi nongma ka DC bad ki la fix ïa ka date ba kin leit ban survey ha ka 10 tarik ka jaka ha Ri Bhoi, 10 tarik. Te ma ki ki ong ba ki dei tang ki ban leit ban survey, ban thew ïa ka jaka, ban peit ïa ka dor ka mur katno ka long. Te hynrei ma ngi ngi request ïa ki na ka liang director ban pynkloi wut wut ïa kane ka kam, ym tang hapoh ne Ri Bhoi bad hapoh Jaintia, hynrei hapoh Garo Hills ruh ba kin pynstet. Te ngi i ba ïa kane ka kam ka la donkam kyrkieh. Te na kata ka daw ngi request ïa kine ki survey department ba kan leh wut wut. Te na ka liang jong ki pat ki ong ba kin pyndep noh mynta u bnai ha kaba kin ïoh ban ai noh ka report sha ka liang sha ki DC, sha ki office jong DC napoh Ri Bhoi pat.